police force. U Myntri ka tnat Social Welfare, u Bah Paul Lyngdoh, dang shen u la pynlong ka jingkhmih bniah na ka bynta ban thung ïa ka shongknor bathymmai jong ka Meghalaya State Commission for Women. U la ong ba ka search committee ka la lah ban ïoh haduh saw ngut ki kyrteng jong ki kynthei. Hynrei u la ong ba ki don khyndiat ki jingeh. Katkum ka jingïathuh ka jong u, la ong ba dang sah sa shisnem ka por jong ka shongknor kaba mynta. Hynrei kumba ka long mynta, ka sorkar jylla ka la ïaid shakhmat ïa ka jingpynbna, namar ka la kwah ban wanrah noh da kawei pat ka shongknor kaban pynïaid ïa ki kam ki jam na ka bynta lai snem. U la ong ba ka Vice Chairperson jong ka Commission ka dang bat kum ka shongknor ba shipor, tad haduh ba ka sorkar kan da lah ban thung ïa ka shongknor kaba pura. U la ïai ban ruh ba ïa kane ka kam kaba dang shen dang sah teng, yn pyndep noh hapoh une u bnai. The remaining term of the current chairperson is 1 year, but since we have gone for a public advertisement, we would like the term to be the next chairperson to be at the helm of affairs for the next 3 years. However, under the acts that empower us, the vice chairperson of the commission becomes the acting chairperson until we appoint a regular incumbent. Ka Bosco.